Hijau semua barabor nak yang jangka sarkar jela ba kacaya ong ba kan pelut dakilak ba daki keluar ban yakun ban penku ya kawa mkra ba kawa sirpi kaba ngila ban kedauru ba kini arteli kiwa ki badan hang ne na ba shalong ki la dei kita ki ba mi kerteng kajing jabo tam nakiwa ki badan hari India ba kelapoy ka kadan ka ba saup khandai lada Kenya kita kiwa ki ba jabo tam hang ne hari India lada ngipet ya ki kubor ki baladep bar ki kubor ki barang shu dep ha ki ni hau news nem hi ngadon kendiat ki fax bar ki jinglum lang na ki ni ki banai snem ki baladep komban supen kan ma kendiat hau arjar kat kendai na kaliang kan NGT kala import shiklor ka fine ya ka sarkar jela namar baka jingbam le ai ya ka wa kra ba ya ka wa sirpi kadin kata haka usnem arja kendai hi shwa bandon ka North East Food Fest ka government of Meghalaya kala pelut khan riu lang ban penku ya ka wa kra ha shwa bandon ka North East Food Fest ha to por kumpi anak school abang Iwan ngimla ada ban supet ngim kom long ka basuk long bang ban kuit tang mentas ni long pa kuit sendan mereka ni kalong tang gajing sedang dah tang gajing sedang kamar banyak ka subah supet kanang kamhai ka bangin le dah namata masay kiba yu ima kan long kan usa jadi namar kum kena sampule om de tang ban pule tu hendrai hindi ben long kan usa ru kiwe ke kan kuit om tang pen om de tang kan hendrai pakalanti ha kin ha snong ka thau ni long kan usa de tang gajing sedang ane ngidon kumba arfusan mut ban simenta Hendrai hapo unit pat ngidon kumba pak tam kam hendrai mentas ni dan arfusan arfun rungut ma adalah siapa palat aku like telit hap hong gimas gimas kini kitar hiyo nei warra kini ki wan ra ki green tech lagi don kiba ai naga NSS unit untuk kasiru blue gimas ni lap dok kham kita ban lap ka im lap siap apa Pidena department you Pidena department economics ane la ekhlek lang mam dasi oh ekhlek lang nadu di first habit 6 nadu kanam je las dang trefi ya dang hosting long no kata rokom tre kalong ka kabiaji sama pada ane desi manikong na pila julek teng na simpan kong balik pi sim ya kan ka jing kit mentas ni ban khoi wa mkhra pisa sei bisa sa mulai mukul ro amar hindi naka team NSS mo NSS ki volunteer ban yarap ini ban bentalang ka emlang kasalang ini pidon bentalang ka NSS ka jing so kit clear ka jong pi ba finish bentalang mentas ni tapi jangan tercolong ban girapan khoi kini kemariang mar ni kum kibrim ni la penjepo kini kemariang dia apa kini khoi pidena ka department you edu mapi social mapi ka green tech Afidang green tech okay kini kini student get the first time jompi balik ki pidon kum ka jing kit clear happy ba pi kwa bani simentalang mentasi kajing kwa chongi ban ya simentalang kadi kasi bom ta kalong ba kanwan ra kajing khuat nang ba om de kajing trailang te iwi ladang idon kata kajing trailang am kakam do kan long success ladak lam kajing trailang kanam la ban poi she lada shubu lada baro ngi kumki dekat jong pengi mentangi wan dekat jong ka NSS de ngi baro jong dekat NSS ngi wan bani simetalang hani lada lada de ba tang nangi ki dekat jong ka NSS lada shubu lada ba da nabaro hi ngi don bentalang kan sting mat kan wan lang kan jita ka jing khujing subama namar bangi meta kum kan kawa la jabo sipa palat takdaw lada baro hi ngin dia trelang te kan suk te kum menta kum kajing ai nuksa jong kini ki green tech mo yangi ki kna
ki kena pulih dak ka jingai nuksa jong ki yang ngi ru nginang ken ban ai ban ya samlang shkiwei bang imde ban ya berat pathar tam haki wa nomor ba lada haki wa kum ki mo ki ne ki mar ki jingthau ki ba im ha po wa lada ngi ngin le lada ngi ngin penjaklia ya kwa makipat ngin ha perkhalang kum ki badan jing em ma ngi ru ngi dan jing em maki ru ki marat kum ki dok kha ki badan hawa makir ki dan em ngide ban buram lang te ki bau play mau ulabu yang ni ulabu ya ki ula thau ma ki kini ki mar badan em lada ha ne haring kau kadang ngina buram lang ken ta ka bangin ya ni buram ngin dei ma ban dapat har ki wa ki ke ka kamram ka jong pi mentasi pi atri kam kumno ka kam ka bangi tre mentas ngi te kalong bangi tam plastik ki kabitar nata ki barok ki badan hane ma hani hawa te pila pelang suasi jaka pada hawa ni la palang sejaka hanya sa berapa ha sebenarnya pada Jadi pan skim government ban ai gajan balong full banda nyam hani ro bang ji tu. Nyo ta ka so tanat hi. Ama Vậy kalong bangin pan khoi baik baro tengen mla ramo. Kidai na department ni Tang ada na political science department. Sama semester mentan apa Saint College. Kane dikasih panikong ne pila julek kom gini kam Ni la jule hi kom hasnong na tha kebun kini kam jule. Apa pan khoi kiwa i tai kom kini kiwa wah bala jabo kan jabo keleng saudong ka sar mo. Kom na do ki kiwa indo 10 je. พี่บาละเตรหังเนี่ยมั้งพี่สงทุกกตากจิงแอบันเป็นขวดก็ไอ้ก็แบบพี่กว่าบันอ่องปัดยากิบเรียวกี่บาเป็นจบอยากินี่กี่ว่า Kajing kerpat kalong na baro kay beriu kaleng kasar selong kan sup lang. Di sofa kat bala ki plastik pakai 6 berat kiwa. Namar di lingba jing kajing berat jing ki plastik pen isi kiwa. Dia ki nala tang nyemla mo ban khang. Taba kerpat bakam kerpat ret inta gadi tang ki plastik ki bilor. Untuk mata ki ya yanti narut kiwa kin kawan kiwa ta ka penisi na ta. Abar plastik ta kam dei tang kawi karong tibun kirong plastik bas damba blue ye. Ada dei ding ba jang kitu ngi jing bo jabo tang kawa. Kambun sien hi dei ki borni plastik ki jok ki bitar kiat ye. Sapti wat ki sapti ro ki berat. Sawa kan mantoy yu kan lada ngin bu ini ki kali kunyut lada kidang berat kiwa. Kan mantoy ye. Ka ai ga bangi mentang ni po wa kra hang ni rum jingking sangkasi pi ngi le kumbang ala ong pi men ha ka khandai trek jong match matau snam ngilawan pan khoj ka ju kor kom ngi le gumno mar sedang ngi pha ya ki expert jongi bakin spray shwai ki chemicals balai namar ba ka wa khra sherpi kamlong safe kan mau mano bamud ban hiat pan khoj wa pra kamlong safe ba pinchu le shong shed le ban le labla hang ni ki khnyang jing pang ki balai phojat tingila spray swara ki chemical si kan area baro kawai khnang bakan long safe ngi pan khoj hadin nang ta ngi wanra ki inflatable boat ar lai teli kidon ki expert jungi ki bala tray ya kan ka project ki hiar hang te po TPI utei hang te pin UI udei terminal point interceptor tang ba dei ulal dei high tech ulal udei indigenous method jongi ki bangi le hi ki long eco friendly tang ba ki long sustain ba ki tai ki resist ya ka flow jong ka umro te hang dei menta ndala block nang te udon floating barriers najrong block ya kanyut panapo block kini ki mesh thrice trap napo kadon da ka kanjajar tamba kalong aluminium tai jong tu bakan nom irod banum sarang em tu hadin bangi ngila lift ya utai unyut hang ni pi kini ki volunteers ki bedang ni mata kini ki le no ki segregates Namar pi asan NGO ngimpin seluruh ba lada pitam yu unyut late bread hang tu disposal center segregate siu tu waste tu well kan ni ka pisah ka ba ngadang ong ikni kena assessment ki bang pule yang ni apo jongka Sangkasi College encourage motivate ya pi ban establish le ban sedang ki start up kita ki firm ki ba phila aban penkela ya unyut hakadur jongka pisah kan ni kam dei ka kam ka ba po
ki samla ki belanang la start gue kiri ki yo ki shim bahaya kini ki start up menta ki firm ki NGOs ki companies ban wanra ban penkela ya unyut hadur jong pisah ti unyut uban poi menta pisung tho nang ni lada umi arpoton tang santon ngin dispose sapok maten baru unyut unlong kila bandi kan ki en livelihood kini ki we speaker nang tangi la khod ru ya ko tim menta kani ka ki ban sap nang poi ki ba imbaj ban koleg ye kini ki bilor na kirot ni kiar menta kin yo angon ye pi duna ya spoton unyot nang ni te halor jung gini ki bro kumang ye pi mene hapo meglia hi ngim padon kam kita ki project ki bangin wanra na Switzerland na Hong Kong ni na ginu giri ngin implement na ki ideas ki balok inovatif ki boj ki rukom ki jongi ki yut sang nero ngila kanum don jing kata tiala da don kam la syai bangin wanra de ki machine ki bakam long high tech ngin wanra ndringa i ba menta kan ni kam ngidang la matre kani de kita katrap dan ka TPI aba nakaliang ka green tech ka jule barabor haban pun khu ya kiwa bat pila bani i ba silenter kania kila akhir lupa ada katai ka TPI kabalong ka kenjajar na po te ka kani ka TPI kala ban bat ya kini ki nyut ki bilar ki badan hang ne baro bat andala ada pelang suang ne da kisngi kembali le ka rentak nadu kendai tarik kala penat ya kan ka TPI ne bat mentasi ki penkuat bat andalalang ya kan ka jabok ki sim bat kira ki pelang ha ki plastik kumtu bat lagi tu ki plastik pada ya ki nyut ki bagila ban segregate no hang ne hi bat henrei ya ki bamla ban segregate ki tab bet kum tai bagi penkit be ki kali ban ra Martin Martin pada ki beri ki ba dan hang tai ban segregate waste ki sim ya kini kan ya kaju ka kaliang kalong ka jing ai kamru ya kita ki beri ki badan Martin namar ba lingba kini ki waste nang ni gila ban pen kala ya kita ki waste kum kata ka jing yo nong ban kala pisah ya kan ka waste da ka ba ki pen segregate ya ki nyot plastik ba kini ki nyot bilar ban yo bandi ban yo nong te kalong ka ka ba itanat ban pen ya ka jing tray ba karukom tray jongki kumoong ye pi ngam dade i ubri ubas tanat ban kentho shimat yanoi no lade wat ya ka sorkaro ndrei ngihap hi ban kran ye kijing syai kata ba kajing penlut kajing pensep ya kita ki pisang ni ngam ong ba kim seiso ni kim longkam ndrei ngaong be je pi da ka basyai ngam yu i hai ro da ki pau da ki spa kror hang ni menta ki balamang ro kumbang ala mention ye pi mene gitu te ndrei ka bang yu i kalong be kidon kitang kijing tai kila bande kita ki STP ki ETP ya kata ngam tip tang ba kumbang ong ye pi ka RTI ka basan pu lai san pu ar kror kila dap sanction di ki ar pu we kror na du usnam arjar ar pu we te hai kin menta kita ki baro te halor jong kata ngong ye pi ba i kita ki project i kita ki sanction ki funding ki bawan nei kindang ye yaj ringi na kaliang rentak foundation hi ngimong bangi kwa ayengi ri ngin tre be jaka kam kisnong ye trelang usang samla UNSS ki pajba ki yawan men trelang ye trelang teldra ka sorkaru ye trelang baling ye trelang na banta ka jing khojing subajong ne kawa ngin trelang tangba haba pia tre ban ngi ka foundation hi ngi long transparent ngi kwa bakakam kabang ngin tre kandong jingmut kandon ya ka ta ka thong ka bangi thmu ka PUE mentang ne perkhat ma pi ka jinglut thang ne kan dei ka bakai se ladangim dei sisa kita ki khun samla ki bangi don sha kata jingkit kle pa ka jing trai ka bakat ni kam dei tang sisen nadu sau trek jong mach ngilas dang ne perkhat menta ka investment hang ne kan dei ka bakai hilawan mundur den rei ka dei tang na menta ka wa ka dei tang na menta ka ki pateng ki ban nawan ki jongi ban ngadang keren meni girang ba asyong ru ngong ba balei ting im sim no e kan e issue jong ajaj benriu ngin ya kan tha sa ya kita ki kajing ya kan tha ha ki kumba ikran iwa iba amne gong ba kini kin ki genuine issue kajing kan tha kita ki politician menta ka bom ilong shu ban page media wah keren lang gini ro set ki bobon no issue jong ajaj benriu halala ki kan hon ngi shem yu
te ngihapan ya terilang te kum ya kan iru menta kadi ka wei kamat kaba lada ka wa kra serpi menta phimnut chu ban syong tu kan dei jing tem kan dei jing ngiu ya no ya ki kon gilong den gi man den gi jongi kata ka future generation ting haban sim ya gini gi bro kum kita ki serius isu gi belong impact yang society ya ki mlang salang pat ngihap man persyang pat le ngampat saki ngampat long witness te kita ki kam ki bakrao po ki boong bangila penlud de spo ar prokuror po wam kra tildet ngampat UI kata ya kata kan jing keren ke jing UI ke jing lab jong amo ngampat UI bat sakawai ke ba pipi ong ba kumno ban takil ya ka wis ke yang ni pait sengi menta daki arpo ton nang ni ngilif ngiawan ni mene spo je tang daki sanphon ro phungut ngilajan yadap te ngim kata ka jinglut ke jing sapru kam dade adu kata telong hang tai episode tho ba ke jing mot ba ladangi penlut da kita ki pho kror hang ni ngin kam UI sipo sha la nya kami ba grentak foundation mata kale am lada ngi implement shisha ngi ka implementation galong transparent ya kano project kat kawa kra wa serpi te ho san pulai kror sispa kror kanang lut te nomor menta pin construct ki ETP ki sewage treatment plant ki bahe pin sedang saki ki babun ki bad ngidon kam man le ban pun khoja kawa henry long ka sulong no ba ngim UI kan ngong ipi mene khat sau trik November ajar puai ngiyo ka juba parti ai ba ar puai kror ladap sanction de ka tenda ka basan puai kror ladap pelaj ladap ai te hai ginda kam ka jinggeli ka long hang ta kan bahai te kata ka kam ngim ken no ya no henry long kumong ne ka long ba kapor kala dei ba ngin pinduna no jing ya keren ngin pinduna no gi meeting ngin pen ida kam upat ba okursan de menin yo beji ngin pen mi notice ba grentak la sai fauji kan no program ka bahe apa wam kra ban pen coach hadu si beji da min ngampat du ngadang yo ki call ngadang yo ki message ngingan wan nang ta ka snong ngangan poi nai ta ki area berenta tartar tapi menta kasang samla mulai pelun ki jong ba samu ba samran itu nong nelam bat kamak khamat te ki snong ki jong ka mulai orang hapru kiawan ki dikot ka executive committee manta ki professor naka Sangkasi college kiawan sangut the state nodal officer jong ka NSS dengan bakla mai ru layawan mene layadon rengkat bangi Islam te sekini ki nong snong nakat ti area maudon ki dam saj yam na stiru ki le apoi dang step te ngi nakal ng jong grentek te kapor ka dei tang menin jan met phang bing kontep telda ki bun ki ba ben ki ba kan tho bat ki ba penduk men simru nringa i ki khambun ki ba kerchan hi ladang ya lambai ya kham shakman kani ke bangi ngile apo wa kra kampat dei ka project mo ka bangin ron de kisnam kadai tang ka trial ngi kwa yu iswa kan siso nam ke jing persyang teh ladangi persyang kan siso nam ban mentangan ong yepi kala ban long successful story one day lada ni trei borba asai kwa kra kata ngam ong bakar rong jong ka wa kan kaladur di phenomi isu ya ujabo kawa kan toj bat lai tenat kajing sema kala kamlaj te asan NGO pan ka ban ong biang ba kam dei ke besok kan kam dei ke besok nomor ngingi estimate mentai ka wa kra kan dunai kita ki 10 crore tam senang kapor minimum time target la ngi pen khoj ka wa kra mentakan kanum dunai kita ki san snam sejorong kanum dei kam ke besok tigini gi ba ngingi kwa ban pha khobor sarkar kai balda pidon kamon don jinge ngi NGOs ngi don senda ngin lum ngin lang ya ki volunteers ki members ki pajba ngin bring hakawai ka shetri ngin ya trai pin ayu giman poas ngin arrange mingi ka foundation pin ayu kita ki ideas ki ba ngin warang ne ngin le mingi foundation lagi sudon kam tang jinge trilang kan balda khane ka kenti ngim yo sya ka jinge trilang kenno
Wat ya keren wam kra, wat ya keren wam special. Hagi benai gi belada paswa bangin sedang ya kane ngaya kendu. Ngan makwa ban mention ke department ne kertang officer ndri ba don ha kashki ga ba la ban shim decision ni. Ngong ngidon kam tang ke inflatable boat. Kabut te kane ka ba ki syong menta. Wong ap swang da tho sti sta in da lem tanta. Kum kita te ngin ya poise ke nya trekam. Te ngam kerana te pisa pi lain lai. Ninga pani kitiar. Mar kitiar hang ne ki bobon gi jing lot pi. Nei long kum kita gi te class to hi kam dei ga basok ngi ga green ka foundation ru bang idon ka mon ban up. Ngi thet hi ki inflatable boat ngi thet hi ki kitiar gitar ki life jacket ki na dong sedang. Ngangan ong pi haka green tech foundation ga jongi ngim dalum e ka fon. Ubawan mentakas ngi utip ya kabay bam, utip ya kabay kali, utip ya kabay petrol kali lade, utip lod ya lade simete. Kum nga matangawan hang ni mo. Kabay bam hap tip hi, kabay sya ka kiai bang don kamang ne ngatip hi lade. Kata ri gamen sim jungi hapo Green Tech Foundation. Bat gawai nga sultanan ba ngam sarong hendrei hakatim jungi ki babon hi ki pelanang start ki engineers ki doctors ki PhD ki lawyers ki MSW ki MSc environment but ki babon gum kita hi kini kila stu hi ki pelakam nang start kila don ni ilat ikamai jakpo but kila ban donate kendiat ha po foundation tingila ngi telun kam ha kata karukom gen leng ba ka RTI ka jongki ka baki yo ha ka art khundai tarik November arja art puwei ka lapen isai ba san pu ar pon nyo pu lai krol on sa pelut naka benta ka wa khra wa sherpi bat ar khandai point rupuwei klor la de ban sanction bat san puwei point 09 klor la de ban ai tandar na benta ban pun ya ka wa sherpi bat ka wa khra lada ka wa khra kadang long kumju hi lada habmi hi daki NGOs ki bamdai ki organization ki bayo pisan ne bahammi hi de ki khana puli bania pon kho hi yakane khawam khra hanai kata ka kulur pisa pat kale chono kata ka de ka jingkali ka ba ngakwa bha banwan ra hakane kasi namar ba phila banyo hi dala de ka jing sakhi menta kasi om ta menta kasi hanai ka Green Tech ha barabor kala jule yakine ki kam lada pi phai pa ki khobor ki badang sen na kata ka long ha ka nyu tereng u menteri rang ba ka jala udang penbana ya kane ka project wa khra riverfront development project hakane project ulapan bana ba unsa pelut khandai pu live khandai klor ban le ya ka jingpen ko ya ka wa khra but adang chen haka arjar arpulai haka khat sau terek uya yong kadon ka meeting ka bahe ba halor ka ban ya peleo halor ka jingpen ko ya ka wa khra but kaneru ka kala susakut tang ka jing yalang bar hadu menta ladang ngin ong ba ngio i sisa ya kata ka jengko jong kawa tang ngio i tenrei ngim tip sono kita ki kelur bat ka kata ka pisa ka ba ka sorkar kaya ong man kapor bakan pelut nam ta ka wa khra ka letse bat kata ka pisa ka ba ka sorkar ka kam baka pelut hae lada ka wa khra pa kadang long kumju ka pelut hae lada ya ka wa khra dang hapen khut daki non profit organization daki nong daki khana puli hot ngidon kam ya ka jing ya trailang jongki breu ngidon kam ya ka jing ya trailang jongki breu ban ong banum pen jabo banum pen anjaklia shu ya ka wa hanrei ya kata ka pisa pa kalet chono ken lada menta ki trei pat de tangki breu om baterai kata sorkar lane baterai mano ki yo so tangi kata figures hanrei ka kam ngim yo i